Kaniga ka KUT-APPHIRA choka chindwai. Naganiga ransan ngi put ega ransing jawalam khobor ke jingja ka parthai ke jesno ba ka jingïathuhlypa ka tian jotrai. Naganiga ransan ngi put ega ransing ban khot ban lomi upalang jotrai choka chindwai. Naganiga ransan ngi alap ega gospel ka jotrai Jesus Christ. Ban khot iki brio choka jingkalabamot ba ka jinget hautra Jesus Christ. Naganiga ransan ngi put ega ransing jong ka jingkirseuthia. Nagari kersan ngipot ya keransing juga jing maham. Naga khat ga jong balai. Hallelujah. Sasgor ya ga jing khot ga jong utrai. Kwa bani keren mentah lo ko ga phang. Ka United Nations haga jingïathuhlypa jong ga ktien ga jong balai. Ka jroi sam ga baar ya ga balatip. Kum ga wei naga jroi sam jong u David ke kadai uspang Messiah kadai commission exam kawai ni commission exam ka sam shapang Messiah u bala sle jong belai u sim jong sim u try jong try hagani ke jroi sam ngabu ye gani ke jingkali ka ege bu syaitan ule ka perthai. What Satan is doing in the world ule ayu syaitan ka perthai. Sangap kani ke juroi sam balai biki jebin riu ke bitar lep bad ba kikin jebin riu ke perkhat ya ka bathala kis iem ka perthai ki yeng ba kinong sensar ki slalang persya yu try bar persya yu balasle jongu kiong tu ngi dia bathat no ye ke jing khom jonki ba ngi dia bret no nangi ye ki sai khom jonki balai bikini ki jet ben rio ki ken jet ben rio ki sim ki nong sensar ki yang lang ki slalang persya yo balai persya yo Messiah Chris ubala sle jong balai namar bo syaitan upun ki ki wai jimot syaitan wai jimot upun ki upun dan kam ulum ki jet ben rio ki sim ki nong sensar ki pen kha ye giseng ki babon jat ka parthai ki organizations ki wall organizations ki babon ki mi ka parthai ka jing pen khi jong syaitan ki nong susar ki sim ki jat ben rio ki badon ha ka parthai ban yeng persya ye oblai ke ga jing thmu jong oblai bat e ga jing thmu trekam jong Chris ubala sle jong oblai kani ga jing to pau ka jong u David kabaular wai ya gani ke jroi sam commission exam ki jait ben rio ki wan lang bani trai lang ka United Nation haga jingïathuhlypa juga Bible hadin juga thamaba perthai ke beningkong hoi u jingïathuhlypa kawai ni ki dak juga sigi bakhado pinyo sngoi ki thama ba ke jingpanai ki thama ki babon ki laja ka parthai ka thama ba parthai ke ningkong ka laja but hadin juga thama ba parthai ke ningkong lami ka ka seng ka League of Nations de ga jing thu ban te la kam ka sok ka sane ka parthai ka nieru ka ga jingkan shot ka jinga jimut ka jingpen khi na ka khadap tre kam jong ka du jok bo syaitan uthu ban control ban sansar ka parthai ban pandemic ka parthai po ka jing sensar ju la pan kha ye ka ne ka League of Nations henry ka ta ka jiasla na ka khadap tre kam ju ka rujok ka khlem orlong ka jabyang sagawi ka thama ba parthai ka baar hadin ju ka thama ba parthai baar syaitan u kun shot upan khi wa ai jimut bat la penmi ye ka seng ka balatip kum ka United Nations Organization kabala jong lingkot ke UN but kani ka seng snap uni David Spangler wang ini ke kentien no one will enter the new world order unless he or she will make a pledge to worship Lucifer. No one will enter the new age unless he will take a Luciferian initiation. Uni David Spangler, uni director juga planet
Parliamentary Initiative jong ka United Nation wang ba anam dan ununu belawan rong siya ka sendur thumai juga partai ka New World Order lemda ulaneka ki pelong ke jingkular ban mani yo Lucifer ubari syaitan dan manu-manuru bala ban rong siya kata ka juk thumai ka New Age ka Golden Age lemda ushim ya kata ka senjam ka jingle niam ka bakin jaksut ka jingle niam jong Lucifer kata ka jingkren jong David Spangler jong ka director jong ka Planetary Initiative jong ka United Nation hadian jong ka thamaba partai ka baar lapan khai ka seng da ka jingthmu ban khliap no iki sarkar juga partai sab kadan haka constitution juga UN ka baong komne the age of nations must end ka juk jong kiri ki jet bin rio kariban kot no the governments of nations have decided to order their separate sovereignties into one government to which they will surrender their arms ki sarkar jong kiri je ki jet bin rio ki la shimi ko wei ko rai ka jingkot jimot ban hukum ye kini ki jing sansar bara begini wan lang ka wei ka sarkar ban pendem no ki tiar ya le joki baro ban don tang ka wei ka sarkar ka jing penyang ya ka United Nations kal manwara tang ka wei ka sarkar tang ka wei ka kom trekam ka kom penyak pisat ka wei ka niam ha ka partai hapo jong wei unong sansar kata ka jing tu na kata upol Henry Spack ubadai presiden banengkong jong ke United Nations General Assembly ubah itu ke pau deru Prime Minister jong keri Belgium kabadai kawai na kinong sendur jong kata kaseng European Common Market ubalong ru usket tri jong ke NATO North Atlantic Treaty Organization kaseng kabalay penkha dari Amerika baniang Persia ke jimpen ibo juga Russia haga doga por uniu Henry Spack u ong kumne nimdan kam sa kawai pat ko committee we do not want another committee we have too many already ngila don sibon ki committee trekam nimdan kam pat sa kawai what we want is a man of sufficient stature to hold the allegiance of all the people kai bagi don kam yu breu bala I ran ba ubal iman ikot ba ubaran jingla ban lumlang iki brio baro and to lift us up out of the economic morass into which we are sinking ban rano ingi naga ahor ka bangira ngam haka yoka kot send us such a man pa angi ubo kum uta brio ong ne unang yalam jong ka United Nation and whether he be God or devil we will receive him walau dia belai ni uksot nin pediang bayu ka United Nation kala pli jingkhang lupa kala snar rensan lupa ban pli jingkhang leu brio jo pop ban snar rensan leu brio jong syaitan ban rung shakani ke New World Order ban rung shini ke juk thmai New Age New Golden Age hab shim ye kata ke jingle niam ka bakin jok sot ban mani yu Lucifer kani kadai kerensan terikam kabala penki kensyat ajimut dau syaitan ki jat bin rio ki ri ki seng jongga partai ki lumlang persya ya balai ki asna rensan yo syaitan badi ubrio jong ban ki yo kerensan terikam jongga partai ban yang persya ya balai bari bala slek jong balai sim ki sim try o Jesus Christ o Messiah ubala slek jong oblay labun snem menta kalaron ke jing persang rai baro ke jing persang ke jia sela na shilner ke perda ki pulom namar kam padai ke ya ke por ke jong oblay hagi snem khat khandai spa khandai phau shaneng
Kalau dan sekawai ke jing yesong jalang halda ke perda. Kumno ban penyek ke pertai. Bagi jadri ke sarkar kin pendemon. Hagani ke seng. Kanang begini ban sensyar ke pertai. Bat hagi tu senam kila syong ban perhat. Ban penyek ke pertai. Da kawai pat kerukom. Da kerukom ai dawai desin. Kata lagi syong perhat. Nadu kita lagi senam. Ngilai. Ya kini ke jing penkrek na sindat ke perda. Kabahaki lai sau senam mensua. Kasdang ban paupen ringkau. Ban syukur. Iki jet ben rio. Iki ri juga pertai. Ban perngat. Haga jing riam. Kajong syaitan. Kini keseng. Ia bersiam lang, ia terilang. Kijat benderi sorka juga pertai. Kini kebala baiting ka di hias pa hias saipan. Haga pertai. La baiting ka. Damaki. Akawai ke jing tip kebala tip pat baba arusan terik uyayong kakandai sepa asabusan. New York. Takanong ba New York. Kiseng. Kibamdi sadai ki sarkar juga pertai. Kumalatip ke United Nations. Kelewan lang. Hagati kesenam. La seng. La baiting ka. La penwandur. La pen scam. Ya gani keseng. Dagi hi asaipan kibalatip. Kom ki Rockefeller family. Kibadan hendak join ke perda. Ban pen kre pen bit pen biang. Ya gani ke rensan terekam ke partai. Bat na gani ke rensan terekam. Jong ke United Nations lami sakit bon ba kiseng. Hapo jong ke jing kudup jong kani ke seng kene. Lapan khasibun kiseng. Kiseng bedai bat kakoi kakia. Kiseng bedai bat kakampi saten ka. World Bank, International Monetary Funds, World Economic Forum, World Health Organization. Kibabun kini kiseng. Nalor kini gidon sibun kiseng. Kibiya trelang. Hagabadan halandat ke perda kiba baiting ka. Ban pen kre ini ke rinsan. Nakabanta. Ban pendep ya kamat terekam. Balakan syot ai but ai jimut pen ki da bor jingdom da khodok terekam juga dujok. Bagini ka senggala pen kre. Shushu. Ya gani ke agenda arja laipo. Ban penorlong. Ya ki mat terekam juga hepo sama jar laipo. Hagani gawai na ki jing thought. Ongoni, we need 7 years of accelerated transformative action to achieve sustainable development goals. Ngidan kam news nem. Ban kajing pen stat. Kajing pekaladur. Kajing terekam ban pekaladur. Ban pen orlong. Ya. Kini kimat jongki. Ya kebalatip. Kumka. 2030 Agenda for Sustainable Development Goals. Kitong. Ban pen ne besa. Ban pen kiyo. Ya kepersai. Hake babon kiliang. Kaya United Nations kidan. Lightly kipaya. I don't give on the South Likipaya, Jong United Nations ka peace and security. Ka jingsuk baga jingskai banwanra, jingsuk jingskai ka pertai. Nang ta human rights, ki hok long briman brio. Ban pe ki hok long briman brio ka pertai. Nang ta development ka roy ka par. Kita gidi lightly ki paya trekam jong kani ka seng.
Nadu syaban rung senam arjar arbusan. Ngala keren bun sini kene. Baka global cry for peace and security kan sawa jam maka percaya senam arbusan. Global cry for peace and security kan sawa jam. Nakarinsan terekam juga United Nation, nakiseng juga percaya kan sawa jam. Banwan ra ika jisuk, banwan ra ika jisngan, banwan ra ika jada, banwan ra ya ka roy ka par. Ka jingkiu irat development. Ka jingsngan. Kihok long breman breu. Andai halendet kadon ka jing syukur. Ka bawan na usim jong gasun usaitan u blay jong ka pertay u bala penmakla ikinong sensyad ikin jekdin rio. Kinangilam ka pertay. Ublay jeng ke pertay ula penmakla. Bagi ni yang persya ia ublay. Ia Kris Mesaya ubla selek jeng ublay. Dan sibun kiki kabangila abani ia ke jing terekam. Jong ni ke seng ke pertay. Kabai temu yalam ban pendapat ia ke jingïathuhlypa jong ke ketien ke jong ublay. Balai kampat Umlong Umlong ka matrekam lani ki matrekam jong kaniga seng bagi ni seng ka perthai namar kampat dei ka por ka ya ka ayom ka jong balai usnema reserbusan hau bangi la arung ngila nang ya bang yenang rung, yenang ya sakat oi teli benai. Ngene pet kandon ke jing step trekam. Shalender ke perda. Banang penkre. Susu banang sandur. Ban penbit penbiang. Hagani ke perthai. Ki puzzles jongga Bible prophecy kita ki link hot jingïathuhlypa ka Bible bali tho de ki jingïathuhlypa panang pendat ban penwandur ye ka jingïathuhlypa jongga Bible ka ktien joblai ai bu setan u ai jimut upen ki upen non kam ye ki jet den reu ki nok sensyar ki seng Khan bo ada ke perthai. Bani yang persya ia belai. Bani yang persya ia bala asli jong belai ongga jurai Sam. Kebaar. Ayu pat bau belai ule. Ke jurai Sam kebaar kong utaba syong. Hakaket undrke. Ublai usyong hakaket. Unang thau jaga baneng ba jaga kendau. U Adonai, usim, uklian ong sensyar. Usyang ka khet. Ki jan simpiar ju ki pendap. Eka khet ka ju. Usayam jong ka buram. Ublay halo baro. Usyang ka khet. Hallelujah. Usensyar. Ay baka pertay kan sengap jar. Hakmat jong ublay ba syang ka khet. Hallelujah. Bau ni ublay ba syang ka khet. Hongga ke jeroy Sam ke messianic Sam. Hallelujah. Tungani pet. Utaba syong ki beneng unrkhe utra unrkhe beniki. Anda kum taun kren. Yaki ka jingbitar ju bat un penjenjar. Yaki ka jing songsi saju. Penban. Ngala thong yalo sim halo lom sayanu blayu. Wangala thong yalo sim. Itu sim mesaya bla sle jong blay. Haulum sayanu lom bakentang jonga. Blayu la thong. Yau Jisu, Yeshua, nong panem, balong sim Mesaya, bala sle jong ublay, hallelujah. Who don't know ulom sayan, ulom bakentang juangan penbana, ya ka hukum utray ulong melong khon janga. Ublay utray uong yo Mesaya melong khon janga, hagadaga sing ala penkaya me. O Jisu la job ka jingap jung tep. La penkaya o Jisu Kris, usyong menta. Ketika man jong ublay, hallelujah. Jerai sai spa shipo utrai uloong utrai janga syong hakakti kamon janga
Hadin Jisu lami pat na ka jingtep ula job ka jingyap jingtep ublay ukpa utrai ka beneng ka kendo ong yo Messiah syong ka ketika man jengata dengan pelongi kinong sun jame ka jingyo gejat ya me utrai un pano yo ding ka bor na ka sayon to sensar ma me pen kinong sun jame Jisu Christ us im ka jingso us sensar saya ke pertai pen ke jat ben reo ngai pen benai ka jing sensar Jisu Christ ka nong ba syong pen juga jat ben reo jing hasalong jalame kala India Delhi haki nangba jegri ke pertai haleluya ki brio jame ki IT subhai lade haleluya ayu sotan ole u ajimot upen ki iki seng iki nom sesar ki jet benre banyang persai u balai u balas le jong balai ayu balai ule u basyong ha ka khet aki beneng un rki ula thong yu masaya u dan ka ketika man jong balai u ding sensar jong u sensar ha ka pertai ke jing sensar ka long ha ka terpeng bar ke ke bangabar fingi di banai ki brio jong balai ka balang jo trai ki shakri ke jong balai wong yu masaya pan ngan ai ki jet ben rio bakilong ka jo kan ti jome ke bakut ke pertai ke benta ke jome pan ngan ai u masaya u khli jong ka balang udah ni ka metre kam ka balang ni ka pertai u balai ku pa wong pan ke iba ka balang di banai ya trelang ba masaya ban pan ki jet ben rio jo ka pertai barke bokor ke pertai bakilong ka jo kan ti jong trai ki jet ben rio jo ka pertai ken wan jo trai ki jet ben rio ba sha syukur sha pen mala sa elam bakala dua nam de kilong sensar ke bakhara batri bakin kalaba mat kin pha sho blai kin dem khrup akhmat jo trai kin esok baru trai Jisu Jerai Sam shispa shipho biang utrai un pha yu du sensar ka bon na ka sayon ka kren ka jaka shong jo blai ka balang ru ka dir ka dur jo ka sayon haleluya sensar ma me prengi nong sun jame ki brio jame ki IT so bhai lade haga singi ka bor jame ki brio jame Messiah ki bala kalaba mor ki bala ngai ke gospel ki bala priang yo Jesus Christ ki brio jame Messiah ki IT so bhai lade haga singi ka bor jame ngim haki singi jong ka bor utrai ngim haka singi ka bor jong utrai ka singi jo ka bor utrai ka singi jo ka jing trai jong obalai yang in IT mon so bhai lade se utrai ngin volunteer ngin sarandar ngin duai ngin yasa ngin ya trailang bat ublay hagare ka kenta ga bakhadu jong kali ka singi jong ga bor ha ka jing tanat ka jing ko na ka kpo ka step pranga medan ko umjer ka jong samla ona ka kpo jong ka step pranga kadan ko umjer jong ka jong samla iwen shakri jong trai yong hap men ba ipuli ga ka benta yo sngo ga jing khot jubali ban khi dang step naman na ka po joga step tanga don ko jer joga jong samla hallelujah oh hallelujah hallelujah trai la smai onam kalaba mot mi melong lingdo bam jukot har kom melkisedek wong trai blai yu Messiah melong lingdo bam jukot hakor kom melkisedek Jisu dan ka ketiga man blai yasa udrai yasa yang ini trelang baru Messiah mangi kita khot jaga balang ga metre kam jo Chris ki jai ben reu ki seng ki dong sensar ki trelang sakataka agenda ban pen kre rensan jaga partai ban rung sakataka golden age ka new age ka bahalan dat ka jimani balay yo Lucifer ka jingle niam baken jekso Banuan ra ayu brio joka pop uban kolari ka jingsok haga baga kan priang gumu brio joka jingsok usem ka jingsok uban syukore ka partai halor jongani ka sur sawa ka slogan peace and security ka balong ka wayne ki matrikam joka United Nations human rights ki hok long brio man brio ban pek namar ka hok long brio man brio partai development ka rai ka par ki jet mereo ki nong sang pertai kini pendem kini menjor kin mani belai yauta ubawan ra e ka jigsuk ka jingsangan bakular ka hok long breman breo nanda ubakular ya ka roi ka par kayo ka kot ka bahakamiat jang ki jet mereo baro
Ia bakumuta unong kular. Ubri juga pop ka perthai kan periang. Ngila im haka kenta ka ba khaddo jig sigi ba khaddo jaga jing pendap stat ye ka je tulpa jaga Bible. Kat bagi nang kular ka jing suk ba ka jing scam ka jing jot ba kendet kan nap. Onang pendap ye ka je tulpa jaga Bible. Yang in kalabamot kibampat kalabamot no nget nya ka gospel. Jisul ayap agani phana magi pop jompi. Ka jing linear juga perthai ka bawa jigsuk. Dan jingsuk ba ka perthai ka dan kam ka dan hau Jisu Christ. Udeus im juga jingsuk. Udeus im juga jingsuk. Jisu Christ udeus im juga jingsuk. He is the Prince of Peace. There is no other Prince of Peace in the world. Daitang Jisu Christ enam dan uway par us im juga jingsuk. Daitang utra Jisu Christ us im juga jingsuk. Kalau bamot get ke gospel. Priang yu Jisu ka senam Jisu kan sai ki pop. Khot ke pa Jisu ka senam Jisu kan sai ki pop. Pinyo ay ka jingsuk kapag kapartay kamla si banay. Kibreg ba sok tama kapartay ongu debet kidi kibreg boleh amat no ki pop. Sok uto bre boleh amat no ki pop. Sok uto bre bo try yo shu ka jingmam ha. Dan jingsuk bamman. Ka jingsuk ba shisha ka ram sim juga jingsuk. Ya ka jingsuk jangan nga ai pi. Kumba ka ai ka partai nga ai mga. Utray ka ban kerku pin roi de ka jing kerku jo utray. Pindan ka di sharai ka jo oblay. Ngadon sibon ke kay. Ka mga penkre agin ki nor jangan. Agin ki jing puli jangan sebagai jing trekam. Jugini ki seng ka partai. Kabran jisno baka jitru pa jo ka Bible. Yang in kendit ben ring in pasha oblay. In ena ka partai in shakari utray. Oblay kerku pi baro. Kibriyo jong oblay. Pi baro kibiyo sngo. Jagni ka ronsing. Jong ka jing kersutia. Jong ka jalang kubor. Na put ini ka ronsing na ka jaga. Ban khot pi baro ban wan pasha oblay. Ban kalaga bamot ban nget yaw Jisu. Asyo bangan penkut. Dang men haunu usnemu balalit no. Aka arfuar bar arfulai terik jong banai September. Kadan kanika saskular ke belatip Pact for the Future. Jong United Nation. Hakata ka Summit of the Future. Kadan ka saskular hangai akade ka jalan. Kajiya san, kajiya menjur. Nakanta ka bansawan. Hapo jokini kila priang. Ikimat rekam jongki. Kebagian perkara saya banonra ke global governance. Ke global governance. Kasinsar khadar. Ban penklanya ke jung rekam jong United Nation. Kajiya trailang jogi sarkar. Kiseng juga partai baro. Kajing sensar. Dictatorial authority. Nanda kajing terikam juga World Health Organization. Kau ini kiseng. Apa jong kanika seng. Karai kepar. Bania biang lang. Kibriyo baro aga partai. Nanda beda berkokoi kekya. Nanti kiwi pat kimat terikam hang ne kabagilia penkre naga dekat bit kebiang juga partai nanda keroi kepar juga partai kicingkular ki babon Henry kibani alam saka jing pendep ya gaji tu lupa juga ketien jo oblay Ubleng kirkui pi baro. Kajing suk jong ublay. Kajing sensar jong terai. Kalong kajing pi ke. Haka jim jo pi ke. Yang kesam jo pi. Haka snong jo pi. Haka ri ke jo. Hallelujah. Long bal kirkui kerteng jo terai. Paba kurang adat ke jo aingu ya me. Nama kere ke ronsing ke bangaput. Na kere ke rensan go terai. Jong ke KUT-APPHIRA. Ya blame yang go nong up. Haka ke KUT-APPHIRA.
baru tahu nong ap kita kena kenya tu kiyo yayu ngi tu ko trai ngi put e gron sing dei kai ke bangi ui ban ker siu tia ko trai ka perthai re ginong song song perthai ko trai bangi nya kendit men riu lang baro bagin so tho e ka por ka ya ka ayong pa trai de ka bor mesti bakho penyang ye ka balang ka bet trai kam jame ka trai medi mesaya Chris balasle medan ke ketika man jo blai ringkat baudin sensar je ka hok ka jing shisha ko trai sayem jong ka jing so ban ngi gi priu chimengin IT mon subha yelede haga sni jo ka bor ban ya trailang ba me pen sle ngir ko peng mesti bako pen ka bor ka balang go tengin ya hakri ke kanwai tali ki bana jo snap arja arbusan ban pendet ke jing khot jo ka baneng ka jia sla ka ba mi na ka darbar jo ka baneng apa jonga men sima khoi wi sayau yo snow ka jia kren aka darbar baneng ngan pa ino blai manu ban net nam ta jongi wi sayau nga hang ne pa nga try a bling in yo snow ya ka jinon kam jo ka darbar baneng bat ngin terwai le de nga hang ne pa nga haka ka tengu Jesus Christ ubana nazar ya trailang bat ublai kumu isaya mi na ka jingdan jo ublai lek ban pendet e ka jing thu jo trai hagri ka ta ka ba khadu jong ka singi jong ka bor jong trai ngin IT mon subha shong trai klem tingkai ka por ka jingem ka jingdan jingem ki sap ki pong bangi don ya ngine trailang nakam ka kam ka jo ublai ka hima jo trai ka hima ban penki tat mangi syam bru trai maranatha wan trai Jesu amen.